Jolly Belly kedukan ka bapila ban yolut iki jingdon kam ki baman la kasni ki jongpi badi ki marba mardi hagador ka baduna laru ban yo ki jhur ki jhep ki so ki pai badi ki jaj do ba pher ya ki balawan ra na keleng ka rilom khasi kat ba pinang thi di ki jingdon kam ki jongpi pilaru ban e shipor ki khunrit ki jongpi haka jakai le kai ka balabu kerpang na ka banta jongki one room shagadukan Jolly Belly but me da ka jinkmen ya ki jingtep ki bakham nya la ban yo da ka ba phone hau number nyo not san riu pra san nyo but khandai pra riu lai not lai riu. The 5th annual meet of the SYNJUK LONGKMIE Catholic of the Shillong Archdiocese Zone 5 was held at St. Joseph's LAITKOR on the 5th of December 2021. The Vicar General of the Shillong Archdiocese, Reverend Father Victor MAJAW, was the main celebrant during the event. Despite COVID-19 protocols, as many as 7 zones were able to attend the meet. While addressing the congregation, the Vicar General of the Shillong Archdiocese, Reverend Father Victor MAJAW, said that there is no need for wealth or status for anyone to serve the Lord. He encouraged women folk to come forward to work in the Lord's field by using the talent that God has given them. Ban syakri da ka jingat, ban syakri da ka jingduai, ban syakri da ka jing ai tulut na ka benta ka borom ka jauh blai. Ban ka juang berbor ha ka kam syakri blai. Mdan bahe mdan bakrau. Ha ka kam syakri blai. Nginum yok borom, ban ngim dam kam hiru ya ka borom. Ni syakri berbor kat kum ka jingla ka bau blai ai ni ban ka borom kam dei banwan lagi para brio. Ka borom kawan hi nau blai. Bat ban syakri ya ka jaj ben rio. Kedai ke iki ke basnop tena. Ka jinglong Kristen jungi. Ka jinglong Katolik jungi. Kam dei kata ka ba perkelep no ingi ialah ka jong ka jaj ben rio. Ka jinglong Katolik jungi ka irap ingi ban pen klan jushu ialah ka jong ka jaj ben rio. Ban syakri ya ka jaj ben rio. Da ka ketien ka jong blai. Da ka jingi kai jong ka balang. Ban pen klan ya ka syongka ka joman. Ban pen klan ya ka jinglong bekentang jungi yeng isam. Ban pen klan ya ki yeng isam da ka jingi jungi ya ka la ka jong ka ketien ya la ka jong ka culture ban ha kata kurkom ngin syakri yo blai hakini ki jaka ke jungi. Bila pendap ya kasih berjanji dak kebaki dak yang sentur janji dak ciri selekmen syaduk miki kampelan bau trai uleyangi Nabaw ublehi ulong kesaki jonga bakat nung ang nut ye pi baro da kejing e jong ukres Jisu. Long